kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka United Democratic Party haka skining kong katayo kala kentat yaki khubor kibakam baka party kala nang tulot haka chingalam u president barang ba ka sing uba med ba lingdo. Habakren shikilat patai khubor uba titos khan udaong baka sing kadang yailong ka way bat kadang klan watla kidon katukani kino yalam ka party kibala mino na ka sing. Habakren halor ka jingkran u MLA ka UDP u baderu u menteri barim ka jila uba polling do. Halor ka jingkran jong u halor ka jingmi no ki katuk ani kinong yalam u general secretary ka seng uba titos tarwal khan ulong bakum kini ki jingja ki juja ha nu ka seng san perthei but what ha ki national party ru uba titos ulong ba ka jingmi no ki katuk ani kinong yalam na ka seng kamut ba ka party kala kut no but benrap ru ba ka UDP kadang yai klan ha ka ru kam yalam but kadang yelong ka party ka ba he ha ka jila ula kenta ru e kajing ong ba kajing mi no kinong yalam ka de na kajing tlot ha kajing long nong yalam u president uba med ba lingdo da ka boong ba ka UDP kala nang kieu ha kajing yalam uba med ba da ka ba kieu na ka hendungut sha ka khatwe ngut kajing don ki MLA ha ka election arajar ar phulai halor ki khubor bala bandon kajing pher jingmut ha po ka UDP uba titos ula kenta ya kani bad ula pin scam ba baro ki MLA jong ka seng kidang yatali ba diaine ha ka UDP. Why let's say kajing keren jung i kalak menlong ba idon kajing sono mensim apa yo i bagi nong yalam jo ka parti kimi da ka parti tinrei kani kajungja kajulong i wat hakiwe ki parti ru tiba laslam wat ki national party ru PUI kajing kala wat ki elected representative lani ki MLA ki MP kimi namar baki sutu ba let's say kala bandai nak benta ka survival jongki kala bandai ka personal jongki ni mak bentit tenrai kamut pat habaki dong yalam kimi ka parti ka kono namar ka parti ka continue mangidon sipun pat kiwe kinong yalam tiba ni ju ni ai deten ya ka kam bantre ban telur nak benta ka jing temu jui aku bahangi ke parti UDP kumba kitip kari ke parti ke balarim na nado ba ni sengnya ka kapor ke ba yuara ke jingi teli hapre ke HPU ke SPDP bat ke PDIC reform ke UDP te nado tu kapor ngila dan sibun kinong yalam kinong yalam ki barang ba na kibala kidon ki baklat no dan kibadang don nado mantaro dan kidon ki barum kidon ki mi te ya katai ka julong ni ta tenrei ka we pat ka bangi dokumen ka lomba ka parti UDP ko kalong adu menta kadang dai makahi ka we ni kiseng dulung ki baklan na ni ki bahedo apo ka sala tenrei ndai banga kan tho andrei ki don pat ki we ki parti ki balami hakini ki apo kini ki apo arsan senam PUI ki don ki balami ki la khliap lama ki la du no le se ha ka tu por kini i le si la ban ong der kal air kini te good show tenrei susi pat baki jalan tino tenrei nangit skam baka UDP kung baka day ka way ki parti kung mga laong mana kabadon ni ka nongrim kabadon ni ki nong yalam kiba don ni ka principal tingin nang yay bitani Fiso baka day ka jing klot jing mamay ba kung president malaban hol kita kinong lam gulumi ngami i bagan don munta namar ba hakas nam arhajar khatra baklah tu senang ngijab tang lumut Andre hadin kawan kiwan ki by election dengan job isu bat hakan ni ka arpulai pat tu du khadamu ka pen i ba apo ka sing alam ka jung i kemut minang khan tu siya kadang kas faction siya dan parliamentary party jong kai DP ta am kamdan kan no faction kumalong ni lam pawei hadu ta tenrei yo don pat ki ba kwa ban yat no la ka jong ka lenti ni ki ba don la ka jong ka kom perkhat ya kata tangam nang no kadang kadang kawan confirm report ko pitina ke kung jitip jingi jong lain song ki family ki pala perkhat ban ni so na ko parti bani ko ni election ar jar pula atu bidang information hadu menta tangam don jitip ya kata ti kumalong mentai ti kalong ba paro hi ki perpau ba ki dang don tenrei ka jing mi jong bantip ya ka dono jong brio ko siapo te ka mi tenrei
Kung mo kalong mentay, di porok kay ni dang long.